Hai parlok baro ngapediang sngop habiang yapi bangin yape langsa ya kene kawai ka jingshet ya usobaingon bashet sbo kapaneng kong ngin pedem la nebu ya usobaingon kum khatsan menit hapo kine ki jingkle ki jingkle ki long kum ne kapeleng kamlu usenrai umaslado nang tau so mungkin powder udhonia powder nang ta bat ka umpniang hadin kata saking bhai ki bakin khle bha bat ka tuk peleng nang ta sa ai lang ru u khau balwet khendian bat ubesan nang ta pat saking bhai ki hadu bakinom don shu gitu ki palang nga ai lang ru u khau luet hang ne namar u khau ula banang penspo shu ya ka jing shet te perlok lada phim yo yau khau luet ban chuthit readymade kum tu khat tang shikham nang ta sakran la ne tliat nang ta sakhle lang nang bakan kham khendiat ketu ka jing khle sa ai lang lai ne sau drop ko nang ta saking bat sathep ya kitu ki so baingon hang tu bat sakhle bha yaki bakin ya khle bha bat kitu ka jing khle lane kasbo bat hadin kata satap kum khatsan minit khnang bakin sbo bha hakapor ba ot yo sobaingon dei ban ot stang than dei ban ot katu ka size ban kamrben namar lada shet sbo un sakala lada ustang than tengin yo shu ban mat lane ban bam yo sobaingon hadin khatsan minit pan ngin sedi yaki ha ka umpniang katu kasbo kabalang hang tu bangi pedem yaki kamut nginom bread yaka bat ngin pendon kam ha ka bashet pat yaka bashet sbo hadin baladep sedi yaki nang tapat ngin shet sbo yaki ngi ju ong ru shet kala tangba dei ban shet kala mo parlok kane ka dei tang ka jing shet hadin baladep sedi mentapat ngan sedang ban shet sbo ngapendon kam da ketu keju kum pnyang kaba tam na kaba sedi yaki so baingon nang ta nga ai lang cumin set slaneu jira u so mungkin terkhong nang tau cinnamon stick slaneu tu balong kum ding leng khot u sla kari yau no sla kit khar ki shet pendon kam bha nrei ni ki khasi ru teng teng ni ju pendon kam nang ta upian hadin kata nga ai kameluk khendian ban penjem yo pian nang ta sa ai lang uren sun bat us ing bala dep dung pelwen parlong kine ki jingkle banga pendon kam hang ne baro de ki pasuk bha ban yo hakino kino kidukan badi marbam bat shubu lada yo lut yaki kamut ngila pendon kam tang ki bangi yo ro kajing sma ubi menta jong piat kala sedang wan nang taru kami kajing sma ubi nau tu selakari asma ubi bha menta nang ta sa ai lang usot sau bala dep krain lane la dep luen hadin kata sakhle lang bat kitu kisbo kibami ha kapor bangi pedem yo sobaingon the lang yaki hang tu bat saking lang hang tu nang ta sathe khendiat ka khloin khnang bakan dambit ketuka sbo bat hadin kata sathep lang yakitu ki sobaingon ki bangi la dep sdi ha ketuka sbo parlok katkum kajing pe lane kajing pisar jong pi ya kane kajing shet ka pamenta lane ki wei ru ki video ki ba phila ju i ngam da tip bha la kalong ka ba e na ka basok nrei tang lang ba ki comment lane ki jing ai jing mut ki jong pi bangan satip ya kata tes ngau bha ban comment lane pen i la da don gnu kajing e lane ki no kajing bakla ki jong ngaro ngapediang ngau bha ya kata But what klet ban like, share lane subscribe knang bangin ya kendo lane shem biang ha ki wei pat ki video ki ban sawan. Bun sin haba nga shet jing shet lane habat rekam nga shait sngotenat pan sngap lane pan tem bat kino ki jing ruai. Tenak tak daw
ha kapor pangapen kini ke video ru ngas ngau tenat pan ai lang bat kicing tem la ne kicing ruai namar ngas ngau tro kicing ruai ka yarap ban pan lai chat thai la ne pan lai boring nang ta sa ai sa khandiat khnang bakin bhag tu ki sobai ngon bat satap nang ta shet kum san minit tang san minit shua hadin kata ngin pej yaki bat ngin check yo leseki ingkhong hadin san minit kitu mentang ilayo bekila long kum tu kila kham sbo shushu nang ta pat saking bha khnang bakin lai ingkhong nang tapat menta la dei pan ai sabat ukon floor kum ar na lai shamoit khnang ban spot bha ka tu hadin katangin shet biang sakhat san minit khnang bakin bha hapdeng kini ki khat san minit ngila ban pe iki chisin na arsin na mario lese ki ingkhong na marbun sin haba shet sbo kaduna ka bangi ai te ki kloi bha ban ingkhong bat bun sin de ban penrit kading haba sheds bo hadin khat san minit kitu menta kila ban ngila itu bakila long sbob ha bat la sma ubi bha ngila ban bam yakine ha ka babam lang bat ki ata la ne wat ha babam jaru te parlok kublai shi bun bapidon rengkat lang bat nga sa shisin kublai shi bun